khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Daniel Wahlang uba dei u kyrtong shimet na Mawsynram Constituency, ha ka 27 tarik Kyllalyngkot 2025, u la dep ban thep kyrteng ïa lade ha ophis DC na ka bynta ban aireng ha ka election MDC. Haba ïakren bad ki nongthoh khubor hadien ba u la dep thep kyrteng, u la ong ba un ïakhun ha ka shap jong u Mawlynnai. U la ong ruh ba ka thong ba ha khmat jong u lada u shah jied kum u MDC ka long ban wanrah ïa ki aiñ kiba khlaiñ bad ki kyndon jong ki hima kiba don ha Ri Khasi baroh kawei, bad kawei ban pynithuh noh ïa ki aiñ shnong khnang ba ki aiñ shnong kin ïeng. U la ong ruh ba kaba pynlong ïa u ba un ïakhun kum u kyrtong shimet ka dei namar ka kham jynjar ïa kiba duna ha ka ïoh ka kot ban ïoh tiket na ki political party. U ong ruh ba u dei uba duna ha ka ïoh ka kot, hynrei un pyndonkam hok ïa ka sap bad ka jingduk kam lah ban khang lad ïa u. U la tyrwa ruh sha ki paidbah ka thaiñ ba ki dei ban ai lad ïa u ha kane ka kynti kaba mynta, bad u la pan map na ki paidbah lada um lah ban poi lut sha ki shnong. Lane kita ki nongshong shnong jong kane ka state ka Ri Khasi ba ïeit jong ngi, ba ngi long trai khlem kino kino ki jingpynshisha lane khlem ki aiñ ba biang kan wanrah ïa ka jingduhnong lane ka jingma ïa ka longdien ka jong ngi. Namar balei ba nga ïohi haduh mynta mynne ngi la don ki hima, ngi don ki raid, ngi don ki hima sordar, sirdar, wadadar. Hynrei kaba lyngngoh ka long haduh mynta bun na pdeng ki hima ki jong ngi ngim pat don tang ki aiñ bad ki kyndon. Kita kumba ong ka ktien nongwei ka act and rule. Te kane ka wanrah jingma bha. Bad kaba ar haba ngi phai sha ki shnong ki jong ngi, ngi ïa ong ba ngi ki shnong ngi don ka dorbar, ngi don ka iktiar. Hynrei haba ngi phai ka jingshisha pat de ngim don bor, ngim don iktiar. Namar balei ba ki aiñ jong ka shnong, jong ki shnong ki jong ngi ki shu kut tang hapoh shnong hi. Lada ngi mih shabar, bun ki aiñ shnong jong ngi ki ïap noh. Te kane ka long ka jingma bha kaban wanrah ka jingmynsaw ïa ka longdien ka jong ngi. Na kata ka daw nga don ka jingsngewkhia. Wat la nga long marwei hooid, nga khlem mih na kano kano ka political party, nga mih kum u kyrtong shimet. Hynrei wat la kata ruh nga don ka jingkyrmen ba ïoh lehse ïa kaei kaba nga kum uwei u rangbah uba nga la trei ha ka constituency la man ka por. Lehse bun na pdeng ki nongshong shnong nga tharai la bun ki ïa tip lut ba ïa nga baroh khoit kum u Bah Daniel lane kum u Bah Duh. Namar nga shait don bad u paidbah, nga la ju long teng kum uwei na pdeng ki nongïalam seng bhalang, nga la bat kum president KSU jong ka border unit. Ki baroh khoit ki shu pisa ïa, shah shuh ban shu shong ha ïing lane ban shu ïakren nabar. Na kata ka daw nga la don ka jingmut bad nga la pyrkhat sani bha ba ïa kaei kaba ka sap ka talent kaba U Blei u ai, kaei ka jingshemphang kaba nga don bad kaei ki idea kiba nga don kumno ba ngin pyrshang ban pynkhlaiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew da kano ka lynti. Nga kwah kein ban wan tyrwa ha khmat u paidbah jong ka Mawsynram constituency baroh kawei ba lada phi ibit ïa nga sngewbha ban ai lad ïa nga mynta ka kynti ba ngan leit hapoh ka District Council ban ïasaid ïa ka saw ka sian jong ka longdien ka jong ngi. Namar balei ba katba ngim pat don ki aiñ kiba khlaiñ ngim lah ban ïaleh pyrshah bad kiwei. Namar balei peit kane ka sorkar, ka state government ka jong ngi mynta ki la sdang ban wanrah ki policy, ki la sdang ban wanrah ki aiñ kiba har rukom kum kane ka IMA mo, ki ong ka Investment Meghalaya Agencies. Kane ruh ka aiñ hi leh hooid ngim ong ba ngi pyrshah ïa kita kiei kiei baroh khoit. Ngi pdiang tang ba kawei shuwa ba kine kiei kiei kin wan ngi donkam ban pynkhlaiñ kein khnang ba ngin lait na kiei kiei ki jingma kein hadien habud. Khnang ba ka longdien ka jong ngi kim dei kaban ïakynduh mawsiang. Namar ngi peit lada ngi peit ïa ka mynta ngi hap ban pyrkhat ruh ïa ka longdien ka jong ngi. Kumno ngin leh da kano ka lynti kiba ngi lah ban leh ban kum uwei na pdeng ki samla rangbah nga kwah kein ba ngan synñiang. Khnang ba ka longdien ka jong ngi kan skhem, kan lait na kino kino ki jingma. Kumba haba ngi ïakren ïa ka jinglong trai khyndew shyiap, hynrei practically ngim long trai. Balei nga ong kumta? Namar teng teng ki don ki kam kiba ngi hap ban leh ha la ka jong ka khyndew ka shyiap, ngi hap donkam ka permission. Te kine kiei kiei baroh khoit ki long, ka long ka lain hajuh shi hajuh mo. Kumba ong ki don ki ha ka Sixth Schedule ruh ki don ki rules, ki act and rules kiba lehse kumba ong ha ka constitution ba ki ai bor ïa ka District Council ban shna aiñ. Hangne hi ki don pat de sa kiwei ki bynta kiba pynduh bor pat de ba lada ki aiñ jong ka District Council ki tyngkhuh bad ki aiñ jong ka state government ka ïap noh, ngim lah ban ïatai. Te kine kiei kiei baroh khoit ka long ka dei ka kamram jong ka District Council, ka dei ka District Council ka dei ka thymmei ban ai bor ïa ki hima, ban ai ïa kiba hima baroh kiba don hapoh ka briew jong ngi u Hynñiewtrep ba kin don noh la ki jong ki aiñ bad ki kyndon kein. Haba ngi la don la ki jong ki aiñ ki kyndon, ka mut lada ngi leit shano shano ruh ngi don kein ka iktiar. Haba ïadei mynta ïa ka rukom long ha ki kur, ngi ngim ju don, ngim ai bor ïa ki kur. Hooid mynta ka District Council ka la pyrshang, hynrei kane ka kane ngi nang donkam shuh shuh ban pynkhlaiñ. Namar balei nga ïohi ha kane ka jaitbynriew ka jong ngi, uno uno u briew u lah ban shim ïa kano kano ka jait katba um sngewbit. Khlem ki kyndon, khlem ki aiñ, namar balei ba ki dorbar kur lane ki seng kur ki jong ngi kim don ki iktiar kiba khlaiñ. Te nga kyrmen ba nangne shakhmat ka District Council kan leh ïa kane ka bynta ruh, bad lada U Blei u ibit ryngkat ka jingkyrshan lang jong ki nongshong shnong, nga lah, lehse lada nga ïoh rung ha District Council, kine ki mat kiba kongsan tam ki jong nga, ba da kumno kumno ka thong kaba nyngkong ka jong nga hi, ka mat kaba nyngkong hi ka long ba ngin wanrah noh ïa ki aiñ bad ki kyndon jong ki hima ha man la ki hima kiba don ha ka ri jong ka ri Khasi baroh kawei. Kaba ar ka long ba ngin pynithuh noh ïa ki aiñ shnong ki jong ngi, khnang ba lada ngi mih shabar ruh ka aiñ shnong jong ngi kan ïeng. Hynrei barabor ki aiñ shnong jong ngi ki long tang hapoh ka boundary jong ka shnong ka jong ngi. Hynrei lada ngi mih shabar bun ki aiñ shnong, ki kyndon shnong ki jong ngi ki ïap noh. Te kine kiei kiei baroh khoit ka pyntlot ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Haba ngim don ki aiñ kiba khlaiñ, ka mut ngim lah ban ïaleh pyrshah ban ym noh. Hynrei nga tang kawei nga appeal ha ki paidbah ba wat duh mynsiem, wat duh jingkyrmen, namar balei ba kane ka jaitbynriew jong ngi ka dei ka jaitbynriew kaba ïaleh. Kam dei ka jaitbynriew kaba pyndem. Naduh mynshuwa ki longshuwa ki jong ngi, ngi ïohi kum u Tirot Sing, kum u Kian Nangbah, ki dei kita ki, ka jaitbynriew ka jong ngi ka dei ka jaitbynriew ban ïaleh. Ngim dei ka jaitbynriew ban pyndem hano hano. Te nang nga kyrmen ba u paidbah nongshong shnong jong ka 12 Mawsynram constituency un peit bad un bishar, lada u i dei, nga kyrpad ïa ki ba kin sngewbha ban ailad lem ïa nga mynta ka kynti. Ïa ka symbol ïa ka shap ïa. Ha jingshisha nga la pan u symbol mawlynnai. Lynnai. Oh, mawlynnai. Te phi ïoh ne ym ïoh? Lada katkum ba ka jingïakren jong nga bad u RO hi ka long ba u RO u la pynshai ba lada ym don kiwei shuh ki candidate kiban pan, lada ka kim don shuh da kiwei, ka mut nga la tikna ba ngan ïoh beit ïa u mawlynnai. Te kaba pynlong phi ba pynïeng sdang da ka independent candidate? Phi, ha ka jingshisha lada phi ïohi ïa kaei ka interview kaba nga la dep ai ha u Nongsaiñ Hima, ba nga la dep ong hi ba ïa ngi kiba duna ha ka ïuh ka kot hi, kan pynshitom ïa ngi ban pyrkhat ïa kita ki ticket na ki political party. Namar balei ba nga ïohi ba kine ki political party ki ai ticket kim peit ïa ka quality, la ki peit tang ïa ka quantity. Te kane kaba pynduhnong bha. Namar balei bun ki khynnah samla jong ngi kiba nang kiba stad, kiba don ïa kata ka sap ban ïatai. Hynrei bapli ba kim don, ki duna ka ïuh ka kot, ka pynlong ïa ki ba kin shong ha kyndong. Te hynrei nga ong ïa ki, kane ka dei ka appeal jong nga ha khmat jong ki. Shim ïa kane ka nuksa ka jong nga. Nga wat la nga don, nga duna ka ïuh ka kot, hynrei ïa kaei kaba ka talent, ka sap kaba nga don, kaba U Blei u ai, nga mih shakhmat. Namar balei? Kam dei ba ka jingduk kan khanglad ïa ngi. Kam dei ka jingduk kan khanglad ïa ngi. Haba ngi don kata ka jinglong shynrang, ngi don kata ka jingthmu kaba khuid khlem da arsap, balei ngin salia? Ngi dei ban mih shakhmat. Hynrei phin peit, phim lah len ïa kata kaei kaba la jia. Ki candidate kiba wan ban ïa contest ïa ka election, ha man ki election, la dei MLA, MDC, ki ban wan hi kin ban mih beit na ki ïing kiba la biang ha ka ïuh ka kot. Hynrei kitu ki briew kiba la nang la stad, ki dei ki briew kiba la trei ïa ka imlang sahlang, hynrei bapli ba kin mih shakhmat, ki don ka buit treikam, ki don ka plan, ki don nadong shanong. Hynrei kine bapli na ka daw ka jingduk kim nud ban mih. Te hynrei ha kane ka kynti kaba mynta, sa shisien pat nga wan ban mih shakhmat ban ïa contest kum u independent candidate. Namar balei? Lada ngi ïa contest, hooid ngi lah ban ïoh ki political party, tangba lada ngi shu shim kulmar ki political party ruh, u paidbah un pyrkhat ïa ngi ba ong, eh, ine i Bah Daniel Wahlang i kwah ïaleh election tang ban myntoi shimet. Ha? Lane tang ban ïoh pisa. Bun ki bapli ki nongkyndong jong ngi, khamtam ki shu ngeit beit ïa kaei kaba ki briew ki pynsngew. Te hynrei haba nga ïaleh kum u independent candidate, kam don shuh kum kata ka jingshah kynnoh. Kaba nyngkong. Kaba ar, nga ong ka bha ïa nga ba ngan shim ka rai ba ngan ïaleh kum u independent candidate. Ki paidbah na Mawsynram ki kham peit ïa u independent, ïa ki seng rilum ne ïa ki seng party? Ka jingpeit ïa phi. Em, haduh lada ngi peit ïa ka record hi haduh mynta mynne. Haduh mynta mynne namar na Mawsynram constituency jong ngi hi, kiba jop ki dei hi na ki political party. Te ngam tip ïa kaei ka saiñdur ka jong Nongbuh Nongthaw. Namar balei ka kti, kiei kiei baroh khoit kim dei tang ka kti jong ngi ki briew, namar ka dei ruh ha u Nongbuh Nongthaw. Namar ngam tip kaei ka plan jong U Blei. Ïoh lehse U Blei u thaw kino kino ki lad ki lynti, ïoh lehse mynta ka kynti nga lah ban ïoh jingjop lane ngam lah ban ïoh jingjop ruh, kata ka shong ha u Nongbuh Nongthaw bad ka jingkyrshan jong ngi paidbah. Shuwa ba ngan pynkut, nga buh ka appeal lane ka jingkyrpad ha ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawsynram Autonomous District Council ba lehse kan shem jingeh ïa ngi namar balei ka por ka la lyngkot than. Te nga kyrpad ïa phi wat lada ngam lah ban poi lut na ki shnong ki jong phi, hynrei ngam dei shuh u briew ba dang thymmai ha ka saiñ hima sima khamtam hapoh Mawsynram constituency. Bun na pdeng jong phi phi la ïatip lut uei uta u Bah Daniel. Bad nga la dei ruh u briew ba la ïashim bynta man ka por kum u nongkyrshan uba khmat eh jong kino kino ki candidate lane jong kino kino ki political party. Te na kata ka daw nga sngewthuh ba ngam da donkam eh ba ngan da poi lut na ki shnong, hynrei lada lah lei ka bha ïa nga ban poi lut, hynrei sngewbha map lada ngam poi ki shnong jong phi. Te nga buh da kane, nga shim ïa kane ka kabu ksiar mynta ban appeal sha phi, lada phi ïadei bad phi la phi ibit ïa nga ba ngan long u nongïasaid na bynta ka Longdien, na bynta ka Mawsynram constituency hi baroh kawei, sngewbha jied ïa nga ha ka dur jong Mawlynnai.